Hakani ko por ko menta nga duai yo try. Nga duai ngong ablay toy rap yang Bangan kren yak tin ka chongme nama atrai ngalong tubat li wa suda bom daniye atrai ngamla ban kat ya ka bor ka jiperkat ka jonga re atrai tu pun kre yang ya ka subject ka banga ngade ban kren hakani ka sendong banga tem bakani ka kren ka jonga hakani ka bor ka long da ka bor ka jong play baru play un pasai bor ya kani ka kren kani ka chelam hakani ka step ka menta ka subject Kau boleh lo bu yang abang keren hang ni por kalong katong jong kajing mani boleh kau sisa ngiri bandon ya katong jong kajing mani boleh kau sisa tungin tuai kopa ngayeng hakamat jong me ngadam rit ya dengan penrit ya dia boleh nau ngamlong ubadi hok ablay ban yang hang ni Henry namar kajing ye ka bakraw ka jongme kajing ai ka jongme kajing snake ka jongme kopa ngapelong yang abangan yang hang ne try nga tip ka way po way ka kentien ka ba mino nanga kamdai kajing la ka jonga kamdai kajing sat breu ka jonga ablay ringa tip yen ka way ba men sim jongme ablay ya ka ba mena the kajim ka jonga mena shon sham nga tip ablay un penyat bet ya kajing kren ya kajing lam Hakni ka step ko mentah try meri hok ban yo ye ka buram ba upai lang chong me ba ki bangai ki chong me ki barang ni ki chaka kino mi thli bat sudah try nang ni ki jing sakri ande try ba ki wan nang ni ki jing sakri kina yo ye ka ai ka jing ker khu ba kraw ka chong me ka jing ker khu ka ba ka jaman sim ha ba ki ngap ki ple jingmut ya ka tien ka chong me try simti yang i wei pi wei paro hani ka por ka mentah hak teng Yesus itu wai. Amin. Kepelong yang aman perkat gini gisni. Kau pelong bangan bu yang ni subjek. Kajing mani belai kabasisya. Maju perkat ya deh. Nangam nang ban mani yo belai kat bangan nang im mani sela jung kendo. Habang adon hakabalang langam la kumno ban pensubhai oblay langam don kani kajing mani belai ka basisya kumno kenyang teh habneng kabri kejaga jong kajing mani bat kajing hero nang imla ban ai kajing mani ka bakhoi yo belai kajing mani belai ka basisya hang ne pertei ken mau teh habneng kadi kejaga jong kajing mani tang yo belai ublay ubakrawor ki arf sangut ki temen basan ki batho hak kitab jing penpau ki haban dem namar ka burom ka bakraw ka jong trai ki haban dem ki haban mane yau blay ubakrawor ka beneng ka ki jaka jong ka jing mane yau blay jua bangin ya syakmat susu ya kene ka jing selok kadon ka jing keli kabang abu hatu ha kajing im ka jongi bat ha ka balang kabang idon kadon ne em kajing mani belai ka basisya kelibat jubab hial de ngapon ha ka balang kabang adon bat ha kajing im ka jonga simet ngadon ne em kane kajing mani belai ka basisya pai yit hial de hani ka por ka mentah Lek sila kata kisnem kilayan, kata kisnem ngiladon hakni ke jing syakri, peleng nyimpat mat ia ke jing bang, nyimpat mat ia ke jing syurhem, nyimpat mat ia kata ke jing kodor, kabak kenjaman sim, hak ke jing mani, ya boleh, kebalang kabak sisa, kadai kata kabak mani, tang ya boleh, kebalang kabak sisa. Kadi kata kebalang kaba mani tang yo play bakrawor kau sosi kalong ini ski kau minta bagi balang bagi banget gimana you pastor gimana you evangelist gimana you tenbasan gimana you ke pulpit gimana you ke chicken show gimana you ke fun gimana dia you boleh ikan mau yo nes usenran jong Yesus hak kitab jing penpau uni usenran jong Yesus hau yo iya kata jing itu pau
loong ba ulas dang ban mani yu angel. Angel jong blay uong kum no. Yaw yu ones. Uang wat le ya kane. Wat mani yang what dem yang Andre to dem but to mani tang yau blay uba krabor. Men dem men mani tang yau ne blay uba sisa. Hatung idon em katong ha kajing em. Bat kani katong kalong ban mani yau blay. Hoy kajing yai inti kajong ikum ki bangai. Bat kum kabalang. Habang abu ikan ni kecingkli. Hatu katong kajongi kadai tang ban pen he yak yeng mane. Hatu katong kajongi kum kabalang kadai tang bangin pen he yak fon jong abalang. Kidul sibun kike. Oi kamdei kaba sniu kamdei kaba bakla mga ong kumta. Hari kecingkli kabang abu ini kapor kalong. Nila bu ne mi ka thong ka jim ka jongi kum ka balang ka ta ka long bang in wan ra ye ki bangai ha ka jing mane blai ka ba sisa ki balang ki pa nyang kenja nambar bam don ka jing mane blai ka ba sisa compare ka nungot ni don ka no ka jibun pa ka ying mane ka ba kum no ka don compare ka ta hari ni don em ya kajing mane belai kabasisa kani golong ka thong chong kabalang ban pen wan ye ki bangai bakin wan ha kajing mane belai kabasisa bar ka thong chong kabalang golong ban pen san ye ki bangai ha kajing syakri bat kajing mane ya belai kabalang hakikam ki apostol klayai da kabor habungi pule ka history kajing yal enti jong kabalang hakikam ki apostol oh kijing kabanga kung ubri ngaju perkat berbor kolong kaba nakiba tam hakijing yal enti jong kabalang hakikam ki apostol klayai leng ba sibun kijing tenjo kijing sya penstom kijing sya penyap kijing syak set haki yang bendi. Sibun kijing kijing tunjuk ke bakrau. Sibun kijing syak berngem berset. Kijing syak beno nang ka sinong ka tau. Enrai ka balang barki banget haki dikipor. Kim sem la kan den. Kila yaina bar kila yaina kila yelap yak ti ka jong blai ka dairu da namar bagi don ya kane ka jimane blai ka basisa. Ki banget ki don ka jimane blai ka basisa. Kim sim la septing. Yeki ye jong ne pathai. Kim sim la septing. Yeki jing penting jong ne pathai. Kim sim la septing. Yeki tin jo ke bakrau ka jing em. Handai kala yai ne ban syakri ya ublai. Ke jing mut habang iong. Ka jing mane blai ka basisa. True worship. Kamdai kajing mane belai ka basule menle. Kamdai kajing mane belai ka batang nasla. Kamdai kajing mane belai ban compromise ya ka ha kajing im. Ngakren hang ni ka true worship. Kajing mane belai ka basisa. Worship kajing mane yo belai. Ka wan nak tin Hebrew kabakiong syaka. Kabamot ban pendem yalde to bow down and to surrender. Tangi ngam jeliu ini kentin to bow down and surrender. Ban pendem lot don isu te kabang ngidang bat halade. Kam dah kita isu kabang ngilabure halade. Handangi wan dah kabang ngila atilot mat bat mensim kejing ruai sim kabang saya ruai mat mensim ngasyan ya lut hame
met bat man sim dan isu ngelawan bat atilot ban bani me kat bagi samla kat bagi ni presim kita yang ban ruai ban mani utrai kat bagi ni hab ki baring ai kublai ki kerpang ro ane por bikala yang ban ruai ki jing ruai ki jong ki ta ya ki jim ko jonga kat dong ya ki jim ko jonga kat bangan plek jengbot kat bangan concentrate ka bangan ngam jeliu ye ki kentien ka bakal ruai om dan ka wei ru ka jing ruai ka long len oi ka wei pa wei kentien ka wei pa wei ka jing ruai ka sedang nadu ka sedang jong ni jaseng hoi nadu menen ka mi ka sedang yang ji sakri ngatep kam dei ka thli bat ka suda ka jing pendam lut bat ka jing ati lut ka kentien mani ka pau hadu sispa nyopu arsin hak tesmen kepadim. Sispa nyopu arsin. Ketamut kadai ke bakrau bah. Worship kajing mani kadai kata kabangi ai. Yak ei rek ei. How ta ubadei hok banyo eka. Tenganom ti jeliu than ya kan ka jing mani na makan sim ya kapor hari ini so tho kan ka jing mani kan ka worship ka dei ka bangi wan ban ai ya ka ei re ka ei ka ba bhatam hauta ubade ban yo ya ka ha kan ka por ngakwa ban kren ye ki henriu tuli ki benta jong ka jing mani belai ka basisa aku ban yat ka wei ni ka wei pat te don preng jong phi le se pinong te la bon ban riu tuli henrei dang biang apor nglawan hang ni apor ka biang pilawan ka apor ka biang ka jeseng kan wai ka apor biang war kirki ka man kong e ka man ta ka jing mani ka long ka dei ka jing pen kre kadai ka jing pen kre manin met ilok jong hayong ka kot ka bakum no phin phong hap pen kre dei yong ka kot ka no phin phong patlon bakum no phin phong how to pilak pen kre ki jan ki nap ki jong pi hap pen kre ban le exam ye ka no ka exam hap pen kre ndai sulai blind sulai man tho don ik bakok strong ngau bo start balik tho kampule pas yong hang no kum kata ne ron kam ga jipun kre sipai ban lek sakatma unom lek sura lek baki top kitam lek baki tiar yale baga suloi ban kre ka balang hang niru kala pen kre teng ai ka burom ai khu blei kerpang iki kat ni jipun kre kani ka pandal kini ke sound system kini ki jaga syong lapan kre oh don bon ki bak balang hang ni ga depan pen kre kajing pen kre ha kajing mani nganong kren than yi ti ki ki pen kre ha ni pathai henrei ka bang kwa man kren hang ni ha kajing mani ka jongi yo blai kajing pen kre ha tong ila pen kre nem ya ka donot ka jongi ha bang idon ka jing mani ka jing sakri ha ka jeseng hakino kena benta jong jing sakri kadi bendon gaji pengkre hatung ila pen bahabreu ne ami kada not ke jongi habang iwan hang ni kejaka bila pengkre ne ublei wiet nama kte jong blei kong bau blei umpet tangi ke basabar hareu blei uyit bat upet utenjo yak donot bat ki khlai ki jongi nat ka daw don kam ya ka jipun kre ka donot ko pen kre ban wan sak jing mane hak ji sakri yaw blai ka jing pen kre kalong ka don kam hadu katata ublei utenjo yaki khlai ublei utenjo iya ka donut ka jongi kumno ngi wan ha ka bangin mani
bat syakri u takadaw ai bakadonut ko jungi kan long kababet u abel kabang itip baro na ki Sunday school ki hab ki barik latip u abel wei une u abel ya kan ila tho acting jong blai te kaba kham sutunat kabangan pule kade nek hebru khat wei kalnong kat khot kabasau dengan puli ni kentin sangap ba kamdi kabang isu puli story kamdi kabang isu yai isu puli adam tingin puli ke gejengmut hang ne da gejingat wabel ulai ngo hau blai ya gejingnya kabak kham kor ban yukan da kabala playa u bau long ubahok ublei udah pla baba siapang kita kijing ai kijong u ublei udah pla baba siapang kita kijing ai kijong u bat daka haba ulayap udang keren mendukung tahu beri ulayap nang keren hiji beri ulayap nang keren ya layap saban rak cepuk teliu mo tiap kajing ai kajong abel ubelei long bau belei ula pla baba sipang kajing ai kajong abang iwan pan mani ubelei kani kadi kajing ai kani kadi kajing nya ka bakam kor kajing mani kajong ubelei kajing syakri kajong ubelei kajing nya ka bakam kor ka bang iwan pan ai ubelei hatu ubelei ula pla baba nem ula pla baba takadaw nga benut ya kapor kabangan wan man syakri ubelei nga benut ki jong pathela nga du no tang ban yo ban syakri ubelei tang ban yo ban mani ha kajing mani ubelei namar wat haba ulayap udang keren gigi baro kabang ile ang ne pathai gila ban do ban dam no kaspa ka phau gila ban do ban dam no kajing nang kajing tip kajungi kajing start kajing pro jabing kajungi gila ban do ban dam no henrai kane kajing mane kajungi kane kajing nya kabang ayu blai kan nom yap kan keren wat orang ila lek nak ne ka pathai oh haleluya empat dan kau wei kau bakam kerau pertai deh abang imani yau boleh kajeng sisa ka gospel kajong Yohanes kalnong basau dekat ba arfulai hadu arfusau pin pule bau cisu wikai ya kajeng imani boleh ka sisa kita kiba mane boleh kin mane hak donot kamensim bat kajing sisa kabenta kabar hak kajing mane kajung yu boleh kabenta kabar kalong kajing yit yalde self examination introspection kajing yit yalde akan ma wahi yang jungi bau eksamen doktor madon jeng pang siapo lalet waktu endoskopi ni Sri yam pi no doktor penderong waktu endoskopi yang type waktu wayar penderong na sintur siapo bayang jungi yam tapi ani layap yang ngong beli ho larung une tiar siapo yang pang beli ban le ya ke examine ban examination doktor unpej ya ke siapo don ayu kajing pang ayu kepada hapo jangan met don kamen yit yalde kajing syakri boleh habang iwan na kajing mane yo boleh ngiran kamban sauto bagi don kamban yit yalde simet hakajing mane kajing yo boleh habang iwan na kajing syakri wat lani don hayeng lani don hakon kecaka habang don apa yang kajing mane kajing yo boleh kenma awile ko wei ba ni simet te ni yen
hoi ngawan bat langut kisamla hang ni kijing jeseng hoi dang preng jong pi ka piwan bat kurim jong pi la ni kurim la ni ba ki khon ki me ipa jong pi in men para ba kum ta ter hanai kin mau ba kata ka jing mane ka jongi ka ni simet bau blai simet abang yero ngirwai ngidwai ngile ngang ro benta simet ngiwan ban mi pau khamat jong blai nat ka dau ngudon kam yet yal de hak jing dei ba blai ka chi ba ar ki nong korin kal nong khatlai ka khot ka basan ar ki korin kal nong ka ba khatlai ka khot ka basan Syakri jong blai per mau ong yal de to yet pi long ne em ka jing ngai to prang pi yal de ha to phemi to bo jisu udon na pi ka balang po korin hagi po men swa kami kijing huri hura kami kijing amai kimi kijing apat kidon kijing yak kedau kti ha ka balang oh sibun ki kendrom kedram asang man mi apo korin apo ka balang apo korin upong tho iki bangai umdai iki bangai uthoi iki bangai ki balang apo korin wong yalde to yit pi don em ha ka jinget yalde to yit jisu don em apo ka jing ko jong pi dongin yet yalde hak jing dei bo blai ka jing mane blai ka basisha ka dei kata ka bangi yet yalde ngimuan hang ne ban pet yano reno ngimuan hang le ban kedokti yano reno ngimuan hang le ban that khana yano reno ngiwan hang ne simen ban sakri yo blai kadang kowe jingja ha kowe balang kadang kowe khna samla ka basir hem basmat bahang wan jeseng dawan mdei bosong chedin song khamat be jingruai jing mane yo blai lai ro lut ai thap ti lut baru lai ro yang nik samla nama kolong kalau ati Andrei kat bagi por kisngi kadang ya. Kumno. Kat bagi sngi kadang ya kenik samla kelas sedang banja jeseng. Sedang banja. Di baro gelai lengok. Paso jom tak balang bala lengok wong kumno la ja ka il baja ya kenika kena samlam tipsu. Te hui sngi la lej ban visit, la lej ban pej. Walai ban jengok menye selok enik samla. Wong ko kena samla. Kei ka bajai phim ji isu jeseng. Kei bajai phi. Kei ko pelong phi banawan jeseng su. De kena samla ka. Berkat ko. Ko pastor. Kuno wan jeseng phi, kuno wan ha jeseng. Wan jeseng ai ka tai ka kong ka ba ka dang lek ki kam ki ba jabo tak ke song tak thap ti kum no wan jeseng tai ba boleh ki kam ki ba jabo kam ki ba sneu har kom utai ngai i utai wan jeseng te pastor musubang pi wan jeseng musukwa syu wan jeseng te pastor pakhat te le mno kimat yu i de ki skor yu sngo lem no te pastor lo syong perkhat ang ta bau long ye kani ka khna samla to phinle ka wei ka assignment phinle ka wei ka kam ka bret bha kam dei kam ka ba ek ba sok ba ti wong sim ka wei ka klat bar ka wei ka piris bagumta kani samla ka lawan ra bot pastor long ba ula pendap da ka hak tak klat bau lobo halo ke piris bau long ya tak kena samla wong kum ni le ya kini ke kam ka we ka ba phin le hakmat jonga ni ko bat kata kalong ngan ai ya phi kini ke klat kini ke piris ba phin ya kam jangai khendiat kam habar kini ke git ya bat ya kini ko hak ke klat bat ke piris ya artat
Tawa wong be careful. Daw siarpat. Da sumar. Oh pira ya kani keklat. Bak ko kam di ban hoj tang sidrop ro. Sidrop mde ban jak ko na po keklat. Kumba ka don kumto hapor ba phiat ba aw phion phai ro ko ka di ban don hapo keklat. Dek ha samla klayat ke. Kekelmau kantin pastor ka bang ba mde man penjau mde pen hoj itu ko mde man pen hap itu ko. Ya, kini kena samla klempet si kadiang, klempet si kamon, klempet kanungut kibiri kidon si ketika liang, kanungut kibiri kiale ayu stay siliang em. Kini kena samla, lomba kepala jemut tek ya kini keklat. Bakara, bakanam hoy. Klempet, yano ru. Onda kalayat kelapoi hagit. Manrit nanti nagit ru kelawan paibiang, kelawan show pastor. Bar kalau ong yo pastor. Ko pastor so tenat bah ngakhan pen hoj yang ko tak handiat ro de pastor ong kumno phila namang apla jemut pastor de pastor ong phiui ni ro apa phi ra itu klat phiat phiui de kenika khna samla kong em pastor kajing i ngakale tang itu klat ko pires bak tu kalenti ka bangayat klempet yeno inoru klempai si kadiang si kamandu ngayat kena mani ko kanom hoj nak ni klat good wong pastor kumtaken piru one no next sa kajing mani one no next sa kajing mani one no next week one no sa kajing sakriyo blay but one no pet chu ken Hapiwan nak kecik sakri pinomi isu ino. Kumba pi concentrate ya tu keklat. Kumba pi jemut ya tu keklat. Hak jim ku jong pi jemut tenu jisu. Oh compare ki wei tapti la ni kim tapti. Compare ki wei ki rakti la ni kim rakti. Compare ki wei ki shat ni kim shat. Ngan wan ban mane yo blai wa sisa. Ngan wan ton ban mane yo. Ngan pet ki wei. Oh haleluya. Adon kum kita kabalang. Ngatip kabalang. Kandon ka ding kejong mensim. But on don balak ban pelip. Ya ta ka ding kejong mensim. Unong krong bat Parisi. Haba kilej ban duai. Unong krong. Bopli marsipun ki ke bolale ka jeng em kam ki basneu wa simpi sajubor den bon ki ke wali ban wan hak tempel ban duai ban manhe ublai Parsi ru lawan ban mane ban dem ban duai kini ki ahli jeng duai layat handai nu Parsi duai wong kotrai ngangam long kum ki we ngam long ru kum unang krong udan hang ni sapi don hapo tempel reu dang pej upri nong krong udang ong ngam long kum dia unang krong kajing pej ki we takada ublei klam Pakistan yo ublei klam sap ik jing duai ka jung ulong len we kelas 0 lut namar ba compare kajing im ka jung bat ki we pan kabalai aslem na te dah don masuk semtiak te peni berakti ro milih to ko beneng ka ailat sia na ye ngami ngi te ko matero slap mandrei na poi hang ne ka beneng ka ailat to milih ndwai ublei bo blin kan kajing terang bat kajing sliang kajing mani ka basisya kade bandon kada kajing terang kajing sliang kajing angnut kajing kende ban mani ban syakri oblai nadu na yeng la kende nadu na jing trai la kende oh do jing terang aku ak sisa ban mani oblai don balak ban khanglat yang ngan len ban syakri oblai ngan len ban mani yo oblai oh samlah wa kwa mani kendo samlah telefon ko bai wan no ni wan bani kendo yang oh samlah wud oh da jangai 1 kilometer rumare ben oh da ki lom ki ba jrong ro un ko un jombe oh da don ka ka ba dap ro un yaj ben namar
beliau terang bani kenduk ya kabain. Oh terang bani siam. Oh salia ya kamit kayong salia ya slap ya kaler. Nama terang. Kejeng im kejeng ka terang nem. Ya utrai. Oh kejeng im kejeng ka terang nem ya utrai. Kejeng im kejeng ka sliang nem. Hakaban mani ya boleh. Kasam ka basafuar ngaku aban pulih ngasau tunat. Bat ketuk kejeng ruai ka bangi ruai ru ngasau tunat. Habangi ruai yang tu kejeng ruai. Bat lembang ani kasam ru kapat kan mau sin pat yangi. Sabhang kata ka mensiam ka terang. Kau seliang ban syakri yau belai. Kasam kau saufuar kau pekan mawingi. Kau dekat kau benkong kau kumni. Kumba utrang ukerang ya kiwa kumta ka terang kau mensim kejonga yame au belai. Kau mensim kejonga ka seliang yau belai. Yau belai waim lanongan wan bangan wan pau akman jong belai. Ngirwai tu jing ruai. Okay rang batrang. Ya wa men sim chong ngaka terang ya me kam dai bersyukur tabarwai dak sentur terang ya me ada ngiti jeliu kentin terang seliang gede kentin ke jeliu ada ta ukerang une ukerang udai ukenjaskei udai uskei bahe bah une kerang long bau terang ikiwa une uskei une kerang uti badan sibun kinong syun kidon sibun kinong be merat kidon kiksau be merat kiba sedang ban be yo usul ba katmir jong jingyap kalab yo udan hatmir jong jingyap une kerang une nong thoi ka sampai wong Upani ada yang kejeng terang kejeng mana yang boleh kum tahu kerang bat kani kau ka baim kawa ka baim. Une kerang long bau terang ni kawa Une kerang utip bak kejeng yap kelaban abyo. Kini nong syun kasang ban beyo. Henry ting salia nabar la terang pelan la siang pelan. Uyo iya ti kawa uyo iya ti kawa bar wong don kamandi yang ti kawa tang pakan yo bandi ti kawa labiang tang pakan yo bandi ti kawa labiang la nong syun ki labiang la kejeng yap ka labiang kamper. Abang terang yo boleh. Abang siang yo boleh kejeng yap kelaban api ngi. Kejeng pang kejeng sitom kejeng kejeng jar kelaban api ngi. Nginom ting tang man yo bandi ya kawa tang man yo masyakri yo boleh. Tang man yo ban mane yo boleh kelabiang. Oh Jesus. Dan yang nak jong hi. Gimana kejeng terang sisa. Ban mane yo boleh. Kajing pang, kajing septing. Kajak no. Kajing so temang, kajing so kenjak, kajak no. Habang idon, kajing seliang, kajing terang ban mani tang yoblay. Dan yuway ipram ngay, dan padang kajing pang. Henry wan hagajaseng. Tengok orang i kat kene kejeng pang piwan ke jeseng. Ong da pim sola syong hiang mai lei ngo. Ni prabenget yong. Abang adon apa deng kejeng mane. Kejeng pang ngames ngo. Mes ngo jeng pang. Kejeng pang kala ban sok ban tar ban pen kodet yang ni. Andai pangidon kecing mani belai ke basia. Kecing pang. Kacana. Don bon kiber kimat kecing pengkiat. Kimat ikam kiba krau kijong belai. Tangah kecing mani. Ban pengkrau yo belai. Kabenta ke besar. Kadai kajing kemi lenti. Ha kajing mane expectation in worship. Kadai pandon kajing kemi lenti.
Pangidan apa yang kecil mana kadang kecil kami nanti ke bakrau. Ngidan kadang kejingat ke bakrau. Kei kalau jangan kuat mengkerani Abraham. Genesis kalau nong ba arfuar kan pulih lut kit khot. Piak men pulih gitu ki jingyal inti ke jong Abraham. Genesis kalau nong ba arfuar pulih kit khot benkong teter ka jingyal inti ke jong Abraham. Hang ni lai tho bau belai lo ong yau Abraham ba midan kamban kinyano itu kon ba ije jong me. Yau kon ba marwai jong me kelai ban kinya hau lum moraya kelai ra itu kon jong me. Kelai ra no itu kon jong me. Pang pat ka donot kam sim. Kun marway hablet ban kenya tien ka jong blay kai tho hat ka jing yal inti ka jong Abraham ban let ban sotu lum moraya ha ka jing let kenya yau khon jong u ba lai lam mi ki samla shakri ba uni Abraham long i samla long to Abraham ni ngin sawan phai biang Abraham klem do jing kermen Klem do ik jinget ke jongo. Udah ngejinget ke pas kem yu boleh. Uang itu samla ladang alek ban kenyano inu kon. Hendak nginuan biang kemut mau bat Ishak. Abraham bat Ishak kinuan pai biang. Uang klem orang taman wan pai biang. Tapi pulih dikit kot. Hendak uang manga mangi nginuan pai biang. Kini kadang kejinget ke bakrau. Kebau Abraham udan. Ya boleh. Udan kita kecik mil nanti bakrau. Bau neu belai bau syakri, uneu belai bau mane, uneu belai uba la pelut je kepor ke jongo. Hakaban syakri ula ban le ye ki bakrau. Oleh pule kani ke sti ke Hebrew, kanong khatway, dekat khat nyau, hadu khat kendai. Hebrew khatway kanong dekat khat nyau, hadu khat kendai. Kapan kan mau bau neu Abraham. Udan ka jinget bau belai ula ban pen mi ban pen embiang yau Ishak belai uba syakri udan ka bor ban pen em bat ban le kamba hak ji im ka jongi hak ji mane ka jongi yau belai to ai bangin dan kita ka jinget ka bas kem namak te jong belai ka itho yangi ke Hebrew kalnong khatway ka dekat ban riu kong klem ka jinget Nyimla ban pesuk hai boleh. Kadai yauta bawan hajan jong boleh. Bau don kam ban ngai. Kem ka jingai ana mla pesuk hai boleh. Don kami ngi bengin ngai. Bau boleh don bat bau ainong ya kita ki bawat yo. Boleh jongi. Udai boleh. Bakrau. Kebentar kebasan. Kadai kecing pelet jengmut concentration. Kabang kuat iki banget ini sini kalau bangin pelet jengmut. Hak jeng mane ke jongi yau belai. Ukena skul lada pelet jengmut ke jeng pulih. Kai ke bau pulih lada usyong sipau kentaru lada pelet jengmut. Lain wei ke bau usyong sipau kentar. Klem concentrate. Langi nyak kali langim don ka concentration ka jeplet jemut kelak banja ka jeng accident. Kali jungi kelak ban hap sipok hap. Kelak ban hap syariat. Habang awan kali nado nang te na boy ban wan syane full concentration. Banyak kali ban poy ni kecaka. Ha ka jeng mane ka jungi yo play. Kadang kam ya ka jeng plet jemut. Ngin plet jemut. Jing ruai, jing puli yang tinggal jong belai, jing yalap, jing ai sekam ke jong belai, don kam ke jing pelai jing mut. Kam dei ke basu le kale, ke basu le tengah rempong, ke basu le tengah selah, ke ada program le kale adab. Kam dei. Pelai jing mut. Ni don kam ban switch off. Ngartip, bukan apa yang pinong switch off mobile. Kapang orang ni switch off lut. Ni kita WhatsApp, Twitter, Instagram. Switch off. Yiki channel ki babon jong nang pertai.
ngin wan dak donot ban sakri ublay klat suai ki baro jong nak perthei nginom la ban ra ye ka perthei hak jing mani ka jong ye ublay ka jing mani ka jong ye ublay de ban long hak jing khoi ba ka jing sisa buôn xin nghiêm yệu ngâu ye ka sur ka jong blay buôn xin nghiêm yệu ngâu ye ka sur ka jong blay ye ka sur ka jing khot ka jong blay dei namar ba nghiêm pelek jing mut Abraham Moses Samuel ki break ba khrao jong blay yệu ngâu ye ka jing khot dei namar ka jing pelek jing mut ha jing sakri ka jong ye blay ka jing mani ka jong iru ye blay lagi don kane ka jing pelek chungmut ngi sngow ya ka sur ka jong blay ha jing mani ka jong ngi sngow ya ka jing ta ka jong blay o ki ai ki ba khrau kin ja ha jing sakri ka jong ki ai ki ba phla kin ja ha jing mani ka jong yo blay namaru blay wong tien jong blay kai tho don tang arngut ani laingut ki be seng ka teng ka jong nga don ha preng ka jong phi o kabalang ni po puriang hoi nyui ya ka jing long khendiat ka jong phi o kirang ba kidang duna kipat bon kirang ba hang ni teng ka don ka jing sngo du bor ka jing sngo tlot ka jing so swai ka jing no man sem ha perkhan han re wat nom kran den ko ki bangai pelet jing mut ak jing sakri oh ni dan tang wei bat arngut habangi pelet jing mut ak jing sakri oh ni skok madan bon oh ki angel ki jong play ki dan ban perhem ya ki jing sakri ka jongi dan wei pastor u sakri tang mau bat kalok ka jong u hak ta ka jaga tang mau bat kalok bat ki bre ki wan ban pet tu ki bre ki juan ban pet lam bak ki thleu ban yu i ki sngo ku bat dan bon ba hak ta ka jing sakri sngo ku bat dan bon ba ki bre hak ri jaseng onda pet don tang arngut baliu maka jing pelet jimut hak jing sakri ka jing ngam jeliu hak jing sakri msngo marwei msngo kenja ka jing rehem gadon hak jing mani yau blai ka banta ka bakhado ka ban riu jing mani yau blai kalong ka jing ai burom bat ka jing sngo ban yo ya ka jing mani blai ka bachisha ka dei ban don ka jing ai burom iru ai burom tang yau blai habang ayang hani ngam kwa baki we kin nyaro yang kin ai nam yang ai burom bajo subit bahaban kren bajo so bodon bor ham kren ngam kwa amta ngam kwa ai burom yau blai no blai bakrau kini kinang ruai ka ba ruai prestim ban ai wanom ai burom tang yaki hande ka ba kham krau ka dei ban ai burom yau blai ai burom yu blai langi ai burom tang yu blai ko sukut no kan kut no hanai kan maru ban ai ka burom yu blai nama dei tang blai budi hok ban yo ka burom ka jero atungi perkhan budi tang blai budi hok ban yo ka burom ka jero bag baro ki haban dem khosiu baro ki haban mani tang yu ni u blai ba krabor u blai ba khoi u blai ba hok bat u blai uba sisa habangi don na kajing mane yo blai tongin ai kajing songo ngas songo yo blai habang don na kajing sakri habang don na pedeng kajing mane ka jong ai yo blai bunsin kabang le kalong bang ai swa kajing yo blai lamda dei bo blai ula pen im yang lamda dei bo blai ula thiet yang ka dor ka badam lamda dei bo blai ula siu spa yang nganom la ban don na kani kajaka nganom la ban yeng na kani kajaka ko trying ra ai ngo sisa me namar kajing ie ka khrau ka jong me ya ka jim ka jong namar ta bangi don na kajing mane yo blai ngin ai kajing songo ngin ai ka burom yo blai namar ki ie ka khrau ka bau blai ula le ya ka jim ka jong kumbang along menne kam dei kajing la ka jong kam dei kajing nang ka jong kam dei kajing start ka jong hendai ki kai baro kadai lengba kajing ibet ka jong blai kadai kata ka bau blai ula ie ula isnei ula siuspa ya ka jim ka jong iwei pai wei bar habang idan kan kajing sakri ro tungin ai ka jing ngo yo blai ngila bandan hang ne de namar bau blai ula ie chua yang o ka tin jong blai kai tho yang gong ba shwa bang ingin ie jo blai u blai ula da ban ie chua
yang ni empat dan aku ikan tiap kamu subang shua bangangan iya jo boleh lo ada ban iya shua yang hado bangam nang ban batai syok iya tak kecing iya juga bakrau ke jong boleh kata kecing isnei ke jong boleh kecing ke jong apa ngangan om la syok ban batai ladai ban hial nang tepo du jong ladai ban don nang tepo du jong ban soitan ndai cisu ulah iya palan penmi jong ke senam siu spa yang peniem yang ngaingo ngin aingo ya boleh nama kecing iya bakrau ke jong ngan syong no ane kapor syuaban syong